Bad ki la dei ban, i da wan shane, phi kiba kwah ILP ong ïa i Deputy Chief Minister ban pan map shuwa shuwa ban kren. Bad kine, bad i Kong Ampareen ruh kajuh hi. Te ki dei ban kynmaw ïa kane, ka Congress ka long kumta, kam kwah ban ai ïa ka jingïada. Bad ine i candidate jong ka Congress ba mynta ruh, ha u snem 2019, por ym pat don i CAA, i ruh i ong ym donkam ILP namar ba ka ILP kan ktah ïa ka roi ka par ha ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei kaba nga kwah ban ïathuh khyndiat sha phi. Balei ba ngi ïathuh ka long ba haba ngi tip ïa kaei kaba la jia mynshuwa, kaba ngi ong ka history, ngi tip kumno ban im ïa ka mynta, bad ngi tip ruh kumno ban im ïa ka lawei. Te na kata ka daw paidbah, ki don kiba ong ka VPP da ka leit sha Delhi kan leh aïu marwei. Ngan ong ïa phi, bun kiwei kiwei kiba long kum ma ngi, kiba ïeng halor ka constitution jong ka India, kiba ïeng ïa ka jingmane ba laitluid, kiba ïeng ïa ka hok jong paidbah, kiba ïeng ïa kata ka corruption free governance, ïa kata ka synshar ka bamsap. Ki bun kiwei kiwei kiba kren ïa kata. Ngi ruh ngin ïa kren ïa kata ha ka parliament. Hynrei nga ong ïa kane, ka jingkhlaiñ kam shong ha ka jingbun paid, ka jingkhlaiñ ka shong ha ka jingshlur. Bad i Sir Ricky u dei u briew uba shlur, u bym ju salia. Ngan ong ïa phi, kata kawei pynshisha ka long ba im pat ju don mynta ka politics mynno mynno ruh. Umsning ruh i rem. I rem. Haba ong ma ngi, khie leit ïaleh MP, i ong to ngan leit beit. I dei i briew ba shlur. Bad ki ong uto um ba don experience un kren kumno. Ym lei lei, ka Voice of the People Party, haba ngi leit, ngi leit beit, ngi leit hangno hangno ruh, ngi leit kum ka team. Ngi leit assembly phi ba saw ngut, ym dei saw ngut. Ngi don shibun kiba pynkhreh, ngi don shibun kiban kyrshan ïa ki MLA ki jong ngi. Bad kajuh ruh ba i Sir Ricky i leit sha Delhi, ki don ki nongkyrshan na ka party, na ka mon, na ka diang. Bad ki don ki nongkyrshan nadien ban back up ïa i, dei ban back up. Bai in lah ban ïaleh ïa ka thma. Ngan ong ïa phi, u briew ba stad kano kano ruh, lada u leit, u sngew sarong ba un leit marwei, u sngew stad ba tang ma nga la biang, kata ka kam ka la bakla lypa. Ka la bakla lypa. Hynrei ngi, ngi leit kum ka party sha parliament. Ym dei ba leit tang i Sir Ricky, ngi leit kum ka party namar ba i Sir Ricky in rah ïa ki mat kiba ngi kum ka party ngi la dep kdew shai ha ka manifesto ka jong ngi. Te tang dei kita ki ktien ba khyndiat, bad shuwa ba ngan shu pynkut, ngan shu ïathuh ïa phi kane kawei. Ba i Sir Ricky, nga shlur ban kren kumne namar ba i dei i nonghikai jong nga. I dei i nonghikai jong nga. I hikai ïa nga 25 snem mynshuwa. Naduh snem 1999 nga la ithuh ïa i. Nga la ithuh ïa i 25 snem. Don na pdeng jong phi bym pat don ka rta 25 snem. Nga dang kham heh ka jingithuh jong nga ïa i Sir Ricky ban ïa ka rta jong phi ruh, ki khun samla. Nga la ithuh ïa i la slem, i dei u briew ba lah ban shaniah, u dei u briew u rangbah uba don ka nongrim kaba bha. Bad nga ong ïa kata, kat shaba nga leit, ki briew ki thnum bha, ki salia bha ban sah hostel, ki shait complain ïa ka bam. Kiba sah hostel nyngkong phin lap ba ki complain beit ïa ka bam. Hynrei ngan ong ïa phi, ngi ba sah hostel mynshuwa ngi da enjoy ka bam haba i peit ma i, namar ba ïa ki khynnah pule i da leh bha bad im ju leh beiñ. Kata ka dei ka jinglong jong i, bad haba i leit sha Delhi ruh in leh, nga ngeit beit ïa kata ba in leh ïa ngi kumba i leh ha kata ka por ba nga shong hostel. Khublei shibun sir. Da kine ki ktien ba khyndiat, to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi.